jingkiew dor ka bai doh siar na ka por sha ka por ka ju pyndiaw mynsiem bha ïa ki nongbam doh bad ki nongdie dukan bam hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia. Bad ruh kaba la buh jingeh ki nongkhaïi die doh siar haduh kaba la pynlong ïa ki ban wad ïa ka jingshisha da kaba ki leit ban hiar sha Ri Bhoi District. Ha ka step jong ka 27 tarik Kyllalyngkot ha ka por ba ki kali kit siar ki wan kiew na Guwahati lyngba ka Khanapara, Jorabat, Byrnihat bad ki lynti ba ter ter jong ka surok bah National Highway 66. Ha ka jingleit hiar ban wad ïa ka jingtip kaba thikna, kine ki nongkhaïi siar ki la ïoh ban bat syndon ïa uwei u briew ba ki la kynnoh ba u dei u nonglum khajana be-aiñ na ki kali kit siar bad utei u briew u dei ba la ithuh kyrteng kum u Bah Wanbhalang Kharshandi. Halor kane ka jinglap jong ki, kine ki nongkhaïi siar ki la ujor syndon da ka ejahar ha Byrnihat Police Outpost kaba ki la kdew ba ka dei ka kam runar kaba ka don ka jingpynbeit hapdeng uwei u briew bad kiwei ki kynhun lane kata ka organized crime bad ban dawa na ki pulit ba ki dei ban shim khia ïa kane ka kam bad ban leh ïa kaba bha tam. Hynrei kaba kyndit pat ka long ba kine ki nongkhaïi die doh siar ki la shah ujor kylla da ka ejahar ha u Bah Wanbhalang Kharshandi. Halor kane ka jingdon kane ka jingjia, mar ïoh jingtip na ka liang ka kynhun u Shillong Mail ka la hiar sha Byrnihat ban wad jingtip bad haba ïoh ban ïakren kine ki nongkhaïi ki ïathuh ba hadien ba ki la ïoh jingtip halor ka jingshah bat lane shah pynthut ki kali jong ki, kiba kit siar ki la hiar marmar sha Byrnihat bad haba ki la poi ha katei ka jaka ki la shem ba dei u Bah Wanbhalang Kharshandi uba bat ïa ki kali kit siar tang namar ba ki khlem siew ïa kata ka pisa bai entry kaba kot shaduh ka 30,000 haduh 35,000 tyngka kawei ka pick up. Namar ka jingkwah ban ïoh jingpynshai, ki la ong ba ki la pyrshang ban bat ïa ka kali jong u Bah Wanbhalang. Hynrei u khlem shym la treh ban pynïeng ka kali jong u bad u la pyrshang ban phet krad, katba na ka liang ki nongkhaïi siar ki la beh ïa ka kali jong u bad ki la ïoh ban bat biang ïa u ha kham ha khmat jong ka Byrnihat Police Outpost. Bad tang hadien katto katne por la poi ki bor pulit bad la ïalam noh ïa baroh ar kynhun sha thanat. Namar ki donkam ban entry, da entry hap senda pisa ko da jagir no da ing entry. Ta ka bom lang. Na ka liang jong ki ka tu ki siew ki dei mayo em. Ym dei mayo ka dei. Ym dei mayo, ym dei dei nei. Une men bam tun bam sap ki siar baroh khait shim dor ne. Beit u dei. Shim dor ne. Ïap paidbah baroh. Baroh ka siar shim entry une 30,000 sekali wei kali. Kali heh 90,000. Une beit bha une, une. Une beit bha. Haba ki wan ki siar kiba nabar, ngi hap siew ka bai entry hangne. Haba phi la ïohsngew ba ki la ïa pyntip bad ki la ïa pynshai sha phi ba kawei ka kali Bolero pick up kaba ki hap ban siew 30, 35,000 kawei ka kali. Bad kiba kham heh ki trok kiba ki kit ka poi shaduh 90,000 shi kali. Te na ka liang ka jong nga kum u nongkhaïi siar, ngi dap da ka jingsngewkhia haba ngi ïohi ïa kine ki jingeh kiba ngi ïakynduh kum ki nongkhaïi. Bad ngi la tied ruh sha ka sorkar, nga pynsngew ruh sha ka sorkar halor kane ka bynta ha kine ki bnai kiba la leit. Ngi la pynsngew sha ki ba kin ïarap ïa ngi halor kane ka bynta. Na kaei ka daw kaba ki shim ïa kane ka entry? Bad ka jinglap ka jong ngi kaba ïa ki entry kiba la lum hangne kam dei na ka liang jong ka sorkar. Ba ka jinglap ka jong ngi ka long ba ngi lap mynne mynstep ka dei ka jinglum na uwei u riew shimet mo, uba lum be-aiñ ïa kine ki entry ha kane ka jaka. Kumta na ka liang ka jong ngi ngi la pyrshang ban bat ïa u ban kylli, hynrei u la phet. Te da ka jingïamih ka jong ngi ryntih ban beh ïa u bad ngi la lap kham shatei shakhmat ba ngi la ïoh ban kdong ïa ka kali ka jong u. Hynrei hata ruh u leh ban phet hi. Ba u ton noh da ngi, ngi la khang lad biang ïa u, u ton biang wan hangne hapoh police. Te ngi la ïoh ban bat hangne haneng jong kane ka police bad ngi la ïoh ban kren ïa u, hynrei um shym la mih shabar. Te na ka liang ka jong ngi ka la don ka jingïania ka jingmai kaba mo, kaba ngi la ïa mih mynne mynstep bad ka long kaei kaei kaba pynsngewtynnat pat ïa ngi ba kam don kano kano ka jingjia kaba sngewsih na ka liang ka jong u bad na ka liang ka jong ngi ruh ki nongkhaïi kiba ngi don ha kane ka por. Kumta hooid ngi la khluit, ngi la dom, hynrei kata ka jingïaid jong ngi pat ïa kaba ngin mih na kane ka bynta kaba ngi ïakynduh jingeh kam shym la don kano kano ha ka jingïamynsaw ne ha kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Kiei trai ki jingduhnong kiba ktah ïa phi kum ki nongkhaïi bad kumjuh ïa ki paidbah ha ka jylla haba don kum kine ki briew kiba lum khajna be-aiñ ïa ki paidbah? Na ka liang ka jong ngi ka long sha ka jingduhnong kaba khraw halor jong kane ka bynta. Naduh ba ka mih kane ka entry kaba ngi hap ban siew sha kane ka bai entry, ka long shisha ka jingduhnong ïa ngi kum ki nongkhaïi. Ba ngin ym lah ba ngin shu thied ïa ka mar ba ngin shu die kajuh ka dor. Hynrei ngi hap ban pynkiew pat ïa ka dor ka jong ngi sha ki nongdie kiba ïa die ha ki dukan ki jong ki. Bad ka long shisha kaei kaei ka jingduhnong ïa ki. Bad khamtam eh ïa ngi, ka ktah wat tang ka bai sngi ruh ngim lah shuh. Hynrei ngin leit shaei lada ngim trei kane ka kam. Te ka long mynsiem ngi shim ïa kane ka sienjam kaba mynta ba ngin mih shakhmat, ba ngin kyrpad ïa ka sorkar ba kan peit lem ïa ngi hapdeng kine ki jingeh kiba ngi ïakynduh, hapdeng kine ki jingïakhaïi ka jong ngi, ba ki don kita ki nongleh, mo, ki nongleh donbor ïa ka kam ka jong ngi kaba ngim ithuh ki dei kiei. Te ngi pynpaw ïa ka jingsngewduhnong haduh katta katta na ka bynta ka kam ka jong ngi. Shu lada phim siew ïa kata ka pisa trai, kaei trai kaba u shait leh, lane u shait shim ïa ka sienjam lada phim siew ïa ka pisa? Te haba ïadei bad kata kaba lada ngim siew ïa ka pisa, ïa ki kali jong ngi um pyllait. Hynrei ka kali kaba u entry ka mut u pyllait. Te ki don ruh ki por kiba ngi wan ha kane ka jaka kiba ngin ïaleh pyrshah bad ki, ki lait. Ngi hap ban ïaleh da ka bor ki man ka por. Te ka long kaei kaei ka bym pynsngewtynnat ïa ngi ruh. Ba ka long kaei kaei ruh ka jingduhnong ka jong ngi ba ngin ïeh ki kam ki jam ki jong ngi shatei ba ngin wan shane. Te halor kata ka bynta kaba ngi shem ka jingeh shisha. Hangno ka jaka ki shait bat ïa kita ki kali? Ki shait bat ha naduh mynshuwa, ha kino ki bynta jong ki jaka ba ki shait bat ïa ki kali jong ki siar? Ka jaka kaba ki shait bat ka dei beit nangne hi. Nangne shatei sharum. Nangne beit. Haduh hatei pom. Ka jingbat ka jong ki. Lada ngim lah ban entry ïa kata ka pisa sha ki, kim shah ïa ka mar ka jong ngi ba kan kiew sha Shillong. Ka kham bha lada ka sorkar hi, mo, kan shim ïa ka sienjam ban buh, mo, na ka bynta jong ka sorkar kaba ïadei bad ka veterinary ban buh, ban check ïa kita ki siar kiba wan nabar. Ym ba kin shu lum lane ba kin shu entry sha kino kino ki briew kiba ngim shym la ithuh, sha kino kino ki briew kiba ngim tip, kiba kam ïa lade ba ki dei ki briew jong association. Hynrei ngi kum ki nongkhaïi siar ngim ithuh, ngim tip ïa kita. Hynrei te ngi kyrpad ïa ka sorkar ha kane ka por mynta ba kan ïarap lem na ka bynta ka jong ngi. Ha kaba ïadei bad kane ka bynta ngi kyrpad ba ka sorkar ruh kan buh ïa kita ki doktor, mo, na ka veterinary ba kin buh ïa ka check gate hangne ban check. Da ka sorkar hi kwah ba kan leh ïa kata ka bynta. Ym ba kano kano ka jingsniew kan mih, mo, haba ngi ïohi kum kane ka bynta kaba ngi ïaid shakhmat. Ka mut haduh mynta la katta snem ba phi ïohi kam don ka veterinary check gate ïa? Em, kim don. Ka jingïawan jong ngi kum ki nongkhaïi siar ha kane ka jaka, haba ngi ïoh jingtip ba don ki nongpynthut ïa ki kali siar ki jong ngi, haba ngi wan, ki kali ki siar jong ngi ki wan na shabar, lehse ngi ïalap noh namar ka jingduna ki siar kiba pynmih na ka jylla lajong te, ngi shim ki siar ki na shabar. Hynrei ynda la poi ha kane ka jaka hajan kane ka police outpost ka la don pynban ka jingpynthut da ki katto katne ngut ki briew kiba kam ïa lade ba ki dei kita na ka kynhun nongkhaïi siar kiba ngi na ka liang kum kiba ngi don lang hangne ha kane ka jaka ngim tip uei uta u mynno la form ïa kata ka kynhun ki nongkhaïi siar ruh. Hynrei haba ngi la wad jingtip shuh shuh ngi la pynban ïa uta u briew ba la tip kyrteng kum u Bah Wanshai lem bad ki paralok jong u lane ka kynhun jong u kiba la bat ïa kine ki kali ki siar jong ngi. Ym dei tang mynta khyllipmat hynrei ha ki snem kiba la leit ruh ka jia hi kumjuh. Na ka liang jong une u briew bad ka kynhun jong u ki la sdang ïa kane ka kam naduh ki ar snem mynshuwa haduh khyllipmat mynta. Na ka liang jong ngi haba ngim ïoh jingtip ei ngi shu hun ïa kata, ngim tip. Ki shu ong beit high level, high level. Hynrei na ka liang jong ngi ngim tip ei. Kitu kiba pynpoi syiar ïa ngi ruh ki hap ban siew. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long, hato ba une u briew, mano ba la ai bor ïa u ban lum ïa kine ki pisa bad mano ba la ithuh ïa u kum ka ocean jong u jong uta u nongkhaïi syiar. Te na ka liang jong ngi ngi wan hangne ban ïoh jingshai bad ban ïa sngewthuh lang hangne kaei kata ka jingdawa jong u pisa. Lada dei la ka lynti jong ka aiñ, haba ka aiñ ka ithuh ïa kata jinglum pisa ngim sngew ei. Hynrei kane ka jingleh jong une u briew em ka long kaba illegal bad ka long bad ka bym don aiñ ei ei ruh em. Kumta na ka liang jong ngi ngi wan hangne mynta ka step ban ban tip ïa ka jingshisha halor kane ka jingleh beaiñ jong une u briew bad ka kynhun jong u. Katno sha shim ka pisa na kawei ka jaka? Katkum ka jingïathuh jong ki nongpynpoi syiar ïa ngi, ka jingshim jong une u briew ka long kaba palat put. U shim haduh 30 lane 35 hajar kawei ka kali. Pyrkhat ma phi, lada u shim 30 hajar kawei pick up, lada 20 tylli ki kali pick up ha ki shi step kyntiew, katno phew hajar, katno phew lak, katno lak hangta u la shim. Te khyndiat phi lah ban batai ngi pat namar ngi ïohsngew ba ka don ba mynne mynstep phi la bat ïa ka kali jong u bad ïa u kumjuh. Te khyndiat phi lah ban batai ha kata. Hooid, kata ka dei jingshisha, haba ngi wan dang step hangne ba ngi ïoh jingtip ba ka don ka jingshah bat kali jong ngi. Te ngi wan. Haba ngi wan, te ngi lap ba ka dei ka kali jong u, ka kali jong u, ka kali rong ïong, kaba don u number registration number uba ML 05 AC 2753. Te haba ngi beh ïa u ban ïoh jingshai, hynrei une u briew u pyrshang ban phet na ngi. Haba ngi beh ïa u, kam mut ba ngin leh sniew lane ngin pynmynsaw ïa u, hynrei ngi kwah ban ïoh jingtip na kaei ka daw ba u bat ïa ngi, ïa ki kali jong ngi. Hynrei ynda la poi hangta, u la ther ban ïa ngi bad u tang hadien katto katne por na ka liang ki pulit jong kane ka Byrni Police Outpost ki la wan bad ki rah noh ïa u sha thanat. To nga wan na ka liang jong ka nongkhaïi. Te nga wan na West Jaintia Hills. Te ka jingdon kti hangne ba mynta naduh dang step nga wan shane ba ki kali jong nga, kali kit syiar ba ki bat, u kyrteng jong uta ba bat dei wan shai. Te nga wan hangne. Te kawei nga kwah ban ong ba mynta naduh ba une u bat ïa kali jong ngi, u demand ïa ngi da ka pisa ban pynlait ïa kali jong ngi. Te ka long kawei ka jingduhnong ïa u nongthied. Hooid, na ka liang ka jong ngi kum ki nongkhaïi syiar, haba hadien ba ngi la ïa phylliew jingmut bad da kawei ka sur kum ki nongkhaïi syiar, ngi la buh ïa ka jingujor pyrshah ïa une u briew halor ki kam beaiñ jong u. Ba ngi kum ki nongkhaïi ïa kane ki mar mata ban long katba lah ban ym don shuh kine kiba bat ban demand pisa ïa ngi ki nongkhaïi, khnang ba ka dor jong ka syiar ruh kam ba kan ym kiew. Hadien katto katne por ba la dep ban buh ïa ka ejahar, na ka liang u Bah Wanbahalang Kharshandi ruh u la buh da ka jingujor ïa kaba u la kynnoh pat ïa ki lai ngut ki nongkhaïi syiar kiba kynthup ïa ka Kong Moby Queen Kurbah, Bah Victor Warjri bad Bah Rangkynsai Skhem Ïew. Ha kaba ha ka ejahar u la kynnoh ba ki la pynwit ïa ka lynti kaba u leit u wan da kaba bat ïa ka kali kaba u shong bad la kynnoh ruh ba ki don kti ban lum ïa ka khajna na ki kali kit syiar kaba kine ki nongkhaïi ki la kyntait war. Ka jingsngewkhia bad ka jingsngewlyngngoh ïa ngi ha kane ka por jong kane ka sngi baroh kawei na mynstep ka long ba ki shu pynngat ïa ngi ha kata ka FIR ka jong ki, ki ai ki ong ba ki bat ïa ki kali ki jong ki ha lynti. Nangta ki bat ïa kata ka kali ki jong ngi, te na kata ki ong ba mynnin ka sngi ki ong ba hana ngi entry kali ngi shim pisa ma ngi. Ïa ngi baroh lai ngut ba ngi ngat ha kane ka FIR mynta ka sngi ki file. Te ka long kaei kaei ka jinglyngngoh, no, nangta jong ngi baroh lang hangne ba ngim don ei ei kum kata, ki blame ïa ngi ba ngi shim pisa, ngi khrong pisa mynnin ka sngi, hynrei mynnin ngi don ki jingïaseng, la ki jong jong jingïaseng ngi don, te hynrei ki blame ïa ngi ha kata ka rukom. Kumba long mynta, haduh mynta ka minit, ym pat don ei ei ka jingsienjam kaba kin shim, ba kin khot ban ïakren lane ba ngin ïoh kano kano ka jingkren na ki pdeng ka police department. Bad ïa ngi ki shu phone shong beit hangto naduh mynne baroh lai ngut. Ngi la thait mynshuwa, la thngan ruh. Naduh mynstep mo la pynshong sah ïa ngi hangto. Te phi la pyrshang ne em pat ban kylli na ki pulit kaba dei ki pynshong? Nga pyrshang ki ong pat wan i sar, i sar wan tang tu pat shipang la leit, la phet ngim ïohi ita i sar. Te ngi ap ita i sar mynta ruh ngi nang ap. Ka mut ki ai daw ba ki ong ba pat wan uta u in charge. Ha, ki ai daw ban pat wan uta in charge. Ngi bat ïa ka kali ka jong u, ym ba ngi leh kino kino kam, hynrei ngi bat ïa ka kali ka jong u ba ngin pynïeng ïa u, ba ngin kylli kaei kaba u u lum, mano ba phah ïa u ba u lum. Ngi kwah ban tip ïa kata ka jingshai. Hynrei kam shym la don kano kano ka jingïakren ba ngin ïoh ïakren bad u, ba na ka liang ki pulit ki la phah. wanrah ïa u shane hapoh police. Bad na ka liang ka police ruh kam shym la don kano kano ka jingpynshai ïa ngi. Bad ka jingpynlyngngoh ïa ngi mynta ka long ba ki para nongkhaïi jong ngi kiba don hapoh jong katei ka kamra jong ki pulit naduh mynstep bad haduh mynta kaba ki la pynshong ïa ki hangtei. Bad kumjuh ïa ngi ruh shane shabar ngi la shu shong ban ap ïa ki. Ka pynlyngngoh ïa ngi kaei ka daw kaba ki pulit mo ki leh, lane kaei kaba ki pulit ki kren ïa ki ha ka kamra ka jong ki kaba la pynsah lyngngoh ïa ngi shabar ngim tip ïa kaei kaei ruh. Hadien katto katne por ngi shem pynban ba u la file da ka FIR pyrshah ïa ki paralok jong ngi kiba dei ki para nongkhaïi syiar. Ha kata ka jingai FIR ka jong u kaei ka jingkynnoh? Haba ïadei bad kata ka jingai FIR jong u, u ong ba ngi pynthut ïa ka lynti leit ka lynti wan jong u, ngi pyndik ïa ka lynti ïaid jong u. Hato haba u nongtuh u phet ngim don hok seh ma ngi kum ki paidbah lane kum kita kiba ïatrei ïa kata ka kam ba ngin ïa bat halor kane ka kam biang jong u. Hato ngim don hok seh ma ngi na ka liang jong ngi ba ngin bat ïa u bad ai ti sha ka aiñ ban leh ïa ka bor kam halor kane ka kam jong u. Pynban u ong ba ka dei ka kam kaba long pyrshah ïa ka lynti ïaid jong u. Kata ka bym lah ban pdiang na ka liang jong ngi ki nongkhaïi. Ha ka jingdon lang ha katei ka jaka, u Shillong Mail u la lah ban sakhi bad ka jingtreikam ki pulit katei ka outpost. Namar naduh ba la bat ha ka por mynstep ki bor pulit ki khlem pat leh ei ei ruh ne ban jubab halor kitei ki ejahar bad ban shu bat sah ïa kine ki nongkhaïi syiar haduh ka por janmiet. Bad haba kylli ïa ki staff jong ka Byrnihat Police Outpost ïa ka jingpynslem, ki la ong pynban hap ban ap haduh ban da wan u IC jong ka Byrnihat Police Outpost. Ka jingkylli kaba u Shillong Mail u buh ïa ka tnat pulit ba ka don aïu ban pynslem ïa kane ka kam, ba don aïu sha lyndet, namar katkum ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023 bad ka kyndon 154 ka bthah ïa ki pulit ban buh jingthoh ïa ki jingtip kiba ïadei bad ki kam runar kiba lah ban tip, kiba la pyntip sha ki, kaba ha ka jingshisha ka long ka nongrim jong ka FIR. Shuh shuh ka kyndon 173(1) jong ka BNSS 2023 ka ong ba u pulit uba tohkit ïa ka kam runar u dei ban pynkhreh ïa ka FIR bad phah sha u magistrate uba jan tam hapoh 24 kynta hadien ba u la ïoh ïa ka jingtip. Kane ka kyndon ka pynpaw ïa ka jingdonkam jong ka FIR kum ka jingthoh ba pura jong ka jingtohkit ba nyngkong ba la pynlong da ki pulit. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.